Chairman Badan Buram, ni sautu dekat kelas kerensai, mo section 10 kila kerensai, kila don mangtu ki provision ba kumno ka ba mo, desi ki ba penken, ki ba kinsa take action hakata ka dur kat kum ka mo ki ba violate ka provision jong ka act. Tengah syukwa pangan bu jingkeli yang Badan Buram mo. Kat kum kani ka amendment mo kani ka rule 2007 deh. Te angni kala kerensai bu ba habere bekin ki kur mo kitlan ki mo mengidon ki ba kur ter. If you take back system ka jongi ka de ka material lineage system. Pile kum no ba de ki to let's say ki ba kim pin board inti kat kum ka system ka jongi ka ba ko begitu ba ki khol ki ki jongi ki aija shaka kami ki don pat ki baten khaine ki do ki kindon ki bam aija shaka kami pat phille kumno pat kumni kita ki bapen khain ya ki ne ki kindon halo jongata han subatai phi khindia halo jongata ba hagani hi klem tho ai ka ak kalong silent halo jongkani nama nadu manchwangi nong ipi haba phi kili yang ay kata ka jingkili ki khon kasi ukpa ukasi kumi kasi pimut ban ong yang ay kata ka jengkeli lada ka kumi ukpa ki kasi ki khun ki offspring jongki ki deni em ki kasi si ki deni ki kasi nama nadu ko po benchwaru ya kajat kasi ya kajat hi ki nadu benchwar mundon dia kani ka ai kalong silent halor jong kata what ngan ong ipi what ka state government hau snem ladang makla hau snem arah ta lapuat lembaga social welfare department kapan scam ni kata ka social welfare department kapan scam bat ka ong ba kino ki offspring ki bakha na ka kmi ba de ka kasi ba pa de kasi mut ki de ki kasi jadi kata hangta pade halor jo kata kasawan pade bagi withdraw ya kata ka notification dia menta pade am su ngai kwa bandong ba kidon kikis ki badak hapok ke jingpai jong ka kashari ka badon borom jong ka high court tengah tharai ka matter ka long sub judice tingin sala ban ya keren pat halor jong ka ta hakoi pa ka pon ka high court kala ai ka decision jong ka Mr. Chairman sir to ngala sautu ya ka jing mo ka jing ka pai jong yan in charge Badan Buram ni sautu kita keke brokhai lada kami de khasi pa khasi kidei ki khasi yes fine ang ba pada ro pen kain pada ka system kani kawan ra ka create confusion mo ya kami ka society ka jongi namar bale ni ladon ya ki kur ki ba pher bat hagadam ka bala de bro ila de pen register ki kur ki ba pher ni don ni ki rong ba kur bat nganong e phi hange ka don ka confusion ka ban create ka confusion namar bale kat kum ka riti ka dostur ka jongi ni don ya kita kinyakha mo kinyakha ro ni don tela dam menta ngin chu pen khanya kan ka system te shei ki long den ki jongi kin poi hangno kini tho mai kha shu kin kam be khai no kin kam me yano te kani nga sugar padre te ka isi ka ban streamline ne kini ke ba nabanta ki long den ki jongi bangin num pen khan ya ka riti ka dostur ka balabu nadu ki ban prem ki jongi kumbang ala ong mantan ba ya katahi ka jingkren jokti kumbangi pet hakani kaan ka long silent halo jong kani bar kum juru ngadong biang sai sisin bangi dang don hapo ka jingkmi jingpet jong ka high court ta ai ba ka high court kan decide ya ka ka kwa bakan pet shisha ya kata bat la da kala ya ka final judgment ne ka order jong ka tingin sala ban le pat ya kani ya ka badon kam ka pamenta Syukur Badan Buram suplementan tu jingkeli ni artli hatu kani ka khasi custom lineage act kapan scam ne em ya ka riti ka dustur ka jungi kun khasi khara bang isim jaj nak kami ka khasi social custom of lineage ngipet ya kani ngipen mi ya kani halor banpet ya kata ka riti dustur banpet ya kata ka jinghat pateng tihang ni ngilatip syai kala keren lut
Syapang menu kita ban her pedeng, menu kita kikun ki badai, kumnu kata katang jat kele, kumnu kata kedu yeng kawan, baru hang ni hapa kali ni cak kala batai dia. Dia kata apa? Kapan pen scam ya kata ngong ye pi kata ka jingkeli jong pi. Kadang dan sam jude. Tak ai se bakakut kan decide. Terbalik pikeli kejut dia. Tak ai bata decide ka kuat dan yang salah. Ai yang ngiru mangin ngin pet thuk kan ya kan ni. Kumnu mangin Syongkonor ka jingkeli jong akolong very simple. Ngong ka khasi custom. Ha? Kani ka khasi custom of lineage act. Kapan scam ne em bangidai ka matrimonial system. Kapan scam ne me kata? Kapan scam? Hoi. Dia jumpa Kadai betul tak? according to the act, it is like that. Kapan Kadai, scam? hoi. Kadai. Dia lada kapan Nambal scam? ada ka act kaya kumta. Nari, pindayu ibat kimon berim bat manta. Bat katai ka social welfare department kapan scam dia ya kataru. Bat nong ba ukhasi, ka kami khasi ba ukpa khasi. Kilada kidehi armut kidik barok khasi kikun. Pila ban ong ba de anot khasi. No. Memla ban ong ba kim de ki khasi.